Te na uta u maw pat dang shu khana mynshuwa ba ki ong don lai ngut u dkhar. Te khana pateng kin tip ka dei ne um dei ka dei puriskam. Kat kum ka jingïathuh puriskam. Te to phi ïaid hangti phin shem utu uwei u maw hangti ba heh. Te ong ba uta u maw Sunlen utu u maw ki wan lang. Bad uta u maw Kajiah, maw Kajiah long kham shaneng. Te mynshuwa ki ong ba uta u dei u dkhar ba 100. U ïaid lynti ba jngai. Te la jngai lynti u la thait. La thait shong thait. Te ba kut u la kumno u phai dien kin shadien biang. Na phai dien shadien biang u la kylla maw na hangta. Te ïohi utu u maw. Kaba mut uta u dkhar u don ka jingïateh bad no bad no mo. Tharai, tharai ban dei kumta. Mut ban sha im tip. La poi hangta kylla maw noh. Te mynta khynnah jong ngi, mynba ngi dang kham khynnah ki khana ba uta u maw Sanglen mynshuwa u don ksiar ki ong. Tang ba tip shu kein ka dei ne um dei kata te. Tang ba wan dkhar kompan, ïathuh ba don ksiar. Te ba long tang ïa um nangta kein. Shane sha rum namar phi im ta ba ka um ki dang sang mynshna kumtu. Ka um te dang kyrduh um hi kein. Tang ba kumba long ngi sha ngi ba sah sha kham sha rum shiteng shnong. Te ngi um nangta na trai to maw Sanglen mo ong ïa phi. Te ki niam Khasi tynrai.